Khas Hills Autonomous District Council haka khat khandai tere urisau kala penken mau biang ya ka hukum khang pendon kam plastik haki jaka bahap aka jingpet ka council habakran hakilat pathai khobor chief executive member ka KHDC uba titas W Khan yul ong banaka hukum bala penmi dak executive committee bala dep la pentrekam haki jaka yo khamtam hayodo ula ong bak executive committee ba menta hadin ga jingkhang dam ka penken mau biang dak ba penmi hukum khang pendon kam plastik kaban trekam na duka khat khandai trik urisau arajar arphuai Keladon kawi ka notification kabala penmi daka isi kabala dep halor kecing penjari kum kanu plastik zone ya baro ki jaka ki bahap apo kecing kami jong council te kapor ka bangi penmi yang ni notification ha ka tu kapor ngina sedang syuan na ki yo ki bade ki yo ki bahap apo kecing pet jing kami jong ke district council ba kum juru ha kecing pet jing kami jong ki CM ki klik nong sensyal bat ka bakham ya concentrate ba ka tu kapor kalong ha ka bede bat ka yodu nama kaladon ka jing ut ke jing nam na ki pat ba kum juru ba ni pentrikam ya kata ka an ka ba msyasyu ya ka ban penon-kam ya ki plastik tena ta ka daun na kalyang jong ka isi ba menta hadin jong ka lockdown hadin jong ka situation ka balong kumni ngile syong perkhat kum ka isi bat ngila simbiang yang ka rai ban pen kan mau biang sa sisen ya ki pat ba khamtam ki nong di dukan ki badan ha ki yo ba kumju khamtam ha ka yo du pa ha ni ka kentiru na kalyang ka isi kala penmi biang ya kani notification but khang si sendon ya ka jing penon kam ya ki plastik but ha ni ka kenti ka bamanta na kalyang ka jong ka isi ngilarai ba om dai tang bala si penmi da ka notification but shen ngin safa ya ki enforcement ki jungi bakin let ban checking hapo yo haki chaka yo rengkat kajian trilang bat ki pulit sim jong ka hima beliam kabangin sedang syuan na yo du bat nang tangi sapur syaki wei pat ki yo ki badon hapo put sam jong ka district council ka jungi tidak lembah kini ngi kerpat ya ki klik nong sensyar nado ki sim ki sordar ki rangbash nong pakin ai ke jing trilang but ka estip committee halo kani ka banta but shushu ngakwaru ya ka ban persngau kalian ga jongki na kalian jong kani ka isi ngila pasru apo ka house ya ka solid waste management bill but ya kani ka bill ngilapas haki session ki baladap but hadin katu ngilapha syu gubernur na banta ban yo asen but hadin ba ka expert committee kalap bi nia ya kani ka bill lalap badon katu kat ni ki benta ki ba ngihap ban penbet ki bade ki minor things ki bade ki major but ikini benta ngila de penbet but ngin sari introduce biang ha kani ka session ka ban long benta kanang bangin yo ban pas no ya kini ka bill ka banang pan khlan chu ya ka jing trikam jong ka council ha ka jing ede ban pet ya ka jing long ka jing khoi ka jing suba ka bahap apo uput usam jong ka council kumba hitip ba kala donru ka Supreme Court order ka ba la kentu ya ka sarkar ba kumju yangi ka district council bangin dai ban kami benia ba halo kan we ka benta ya ka ban maintain ya ka jing khoi ka jing suba apo uput usam jong ka council te lengba kan ni ka notification ka bangi penmi biang menta ni kerpat ya baro ki nongsyong dukan khamtam ki badon hapo yodu ba ngilarai ru na kan ni ka executive committee ba khamtam ya kitu ki dukan
ki badi kini ki plastik balada ki daily ki jong ki breu ki banabar wala ki ladon ya ki trading license ki bala issue dengan ni ke office ngimban si bala dalap wat ban cancel ya ki trading license ki joki damar ba ki penkhen ya ni ka an ya ka bala bu kenang ba bom dei ba chu ban pankam ya ki plastik kini kalong ka jing pensngau na kaliang jungi ke isi halo kani ka benta kani ka notification ngila ai benta te ka ngila penmi ya ka khat khandai terik benta ka sengi ka khandai terik oktober te kan long efektif hina do benta sengi pila laluan ki nu ki society ki balik ya kani na kaliang council ngin sa ai ka mang tengka ka ba kham long kerpang na ka scheme ka bangidon na benta ban pensulur ki jing khang ya ki ni ka benon kam ki plastik ha ki yo ki ba pher ka ba ha ba ka jurisdiction jong ka district council na so ba ni kan play lat shi benta pat ya ki we de ha ban de ba kin penmi no de kin ki paper bags de kan ni ro ka long ka we shi benta ban play lat ban ai kam ai jam le se kan ni kan long kum ka ba kin la ban yang ha ki jat ki jong ki te namar bala dam la ban pendon kam shoot ki plastic dengan thai ki de strang ki paper bags ki wala ban pendon kam bat kum juru kum ba na do ki por mensha wangi pue ba kini ki plak yo kum ba no ma ki plak khasi ki jongi ru ngai ki la strang ban do jat no bat ki ba bon kim pendon kam show ye kini ki playo ki jongi ki bi jong tengang ngai ba hang ni ru ki to ki baju Snai kita ki playo ru kin long biang sashi sen ka ba ese kin yo ya kalat kamai kaji ka ba biang di na bon kata ru kan long ka shibenta kan long ta hi but ese bon ki constituency ba pher ki ba long idon ki MDC ki mo ki jongi ki ba se ki don kum kita ki constituency ki jongi ka ba don kum ki ne ke society ru te na kaliang jongi ki nong mi khmat ru ngin sa budien kum ki ne ki